Matip ngaya pulih hai na hai. Bagi sendang bayo abreu am. Ki em news nam tam. Ya kitu ba shong morway. Ko mamia. Wat mudur li min em temian mea. Nam kum ta ti mayai hapun sai so nap kin chong mea. Ma kertang complete. Tempat jing em jong ma incomplete. Ki khubor ka Batesi TV ka umdi bas nyambat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Kenang ban pensuk ye kipad ba, bad ban weng ya ke jingkapnya palat ke Sor Shillong, kabalakta ya ke por jong kipad ba. U Emily ke North Shillong, u ba Adelbert Nongrum, haringkat ki nongilam shnong jong ka waindo bat sosun, haringkat ki ofisar jong ka tanat PWD Roads, kila let jurep ya ke jaka ban shina surok no, nadu ke jaka ka badan halendet jong ka Dreamland, kata nadu Ram Krishna Mission, ter shadu sha Community Hall jong ka waindo. Kani ka surok ka baka jingjinga jongka kalong kumban rios pa san paumitar kadai ka way niki project kabalas dang da u MLA barem ka mokhar u ba Friday lingdo Henry kala sateng no hadin ba umlong MLA shu la penkre ban sedang biang yakani ka kam da u MLA bamenta u ba Adelbert Nongrum ha ringkat ka jingya selok bat kinong yelam shenong. Nakaliang ay rang basnong jong ka Indo bubu Ranjit marpanyang bat I rang basnong jong ka sosun ba triwel Dakar kiblaiwan ang sendran ki member jong ka Dorbar Arteli markham tam ki official jong ka Perudi nakaliang iba letep I executive engineer markham ki official jong ka Perudi iwan biang hani kecaka ban survey ringkat bat kini ki official ringkat bagi sinong do Arteli marga de kijing dongkam jong kapor nganyai penken mau biang bakam de kijing kwa kade kijing dongkam ti kumla penken mau I rang basnong hoi kene ki involve hai ki por ka professor lawan lembaga smart city tenrei sodei banong ba kam de shu ya ka banong ni ta smart city de la ong la habong ka smart city mula dang iwan ya yani nglai I kanu kijing I tomet kijing assignment markham tam ka por lior ka bi rang basnong la penken mau kade kijing sisa kabang ru kumo mali yang layo sibon ka jingujor dekat basnong ji survey nakapor skapor te ko at pagmau khandiat adon ka jingit ka kam umdei ka ktien bat hausinam arjar khat khandai lanam bakala ringkat bat I CE ringkat bat I EE SDO ki official jong Perudi Dorbar Song bo Arteli ngelewan hani kecaka ngelaya napo stretch to stretch ban pet ya ka jindong kam jong ni ka jaka ban penkala jaka alternative route ti hati por kawan ok jingja jong covid arjar arpo tingi kami oshu ban ya chkaman
ke kuat pakin mau ni kapor ya kinong song sinong jongka waindo bat kumju kani ka suruk kabala le si lada shubu ka sarkar lembai minister buron burom I sa preston tensong lada maihi isim khia ya ni ka kam da ka jengkut jemut kumang lalit hiru bani kendo hagi ni ki shibnai badap layo ya ka endorsement ila recommend ya kani ka benta ba syak department bahkan le ka DPR tengai scam hi ka department kan le na ka jong benta namar ka di ka por ka juk ka ba ki pai ba borok sodong kiong ya sarkar ko sarkar penhe surok ka sarkar par ko ong to ai surok idon ki benta ka ba ki pai ba ki ban ai surok ki ban compromise ya ta ka jaka ka jong ki te kani par ka surok kani ka jaka ka benta ka di hoi ka stream jong ani ka wam khra ka ban le cha wam khra ban join cha wam khra tinga so bla di ka por ka bangin dong kam ban penwandur ban thawi policy haju ko por ban perkhat kumno ban strategize seni ka benta ban convert ban penkalan opar syaka motorable road tu bakadi ke jing dawa jo ko por namar kadi ka kumang lai community ya kita ki surok ka bangin ke expansion of road kalau go bae namar kalan holding tenure system mangni ka fair kamlong ko biski wai par ki benta jo kari India baka sarkar kamon ka shimbai ti ka ba arpat kalong ba kini ki sob road ki by road ki by lane ki sob lane kadi ka por ka bangin hap perkhat na thrai ngaku memeli dekat berkisnong dorbar snong dengan saya songker pangkumnya perkhat kanang bakani kan wanra ya ta kejing sup kejing lai luit kejing kluit kaya ke yang khamtam ki pai ba kilabas kelas sofo palat ti kani kadai hoi ka big project bat ngundur banong bakanong ka huge solution nak benta ka congestion ban khamtam ru ya traffic ka ba ka bottleneck hangte mod pran halom survey hapo nailat hangni po pulo ti kanlong kejerap ke bakrau ba lada ka sarkar khamtam lemba I priority minister I special concentrating but kumju ka special focus khamtam ya kanika jaka in special attention mo namar bangim don chupa dakwi ka alternative road kanika long ka burom ka bakrau sarkar but khamtam minister buron burom kanong ka jikar khu kumlong I rang basnong ba kibri ki basong hani ki entire stretch hagapor ka emergency arises mo let's say slayom nani ployeng nani kikwei pat ki banta tikanong ka jikar khu namar kini songu ublay kalau bampat sem la jake ki basnio hadu manta ti bat kawai kumba ka kumang pen kenmau ba kani kandai kawai ka alternative road ka ba let's say ti por arja ka khnai la ai la ai tien ban le DPR mereka selong ba kawan no ka covid tenre manta na ka jing ya kedo bi sa pastor ngit scam ba kan nakadang department ru kan semi kani ka senjam sakamat bahkan penyak cakap perang barangit scam kani rumini I ya kata ka light of the day tang kindet por ngit scam nomor bakadi ka por ka jing dawa ti bar kani kalong jing kerku ka baskat day nam ta kini surrounding ki ka jing khamnya ka jing du ka por ka baki brio kali school kali chakatrai kali charuno ka kam ka jam jong kiru hani ki Shillong agglomeration kan khamtam Shillong city laban mi sikanta arkanta shoka por kan ka jing du nong mo ti ngit scam bakani ka jing thumu ka jongi kalong ba saiso ka job khamtam ko bolong I bubu kanum day nang ta katukan ni kanong kanam ta general public marhamtam kiti ban penokam ya kanika jaka ka banong kum kasurok nakabanta ka banit samupat banit samulai ba kum ta ter kita ini kentian haleng jonga ngit scam begini lang pat ngit ba government hi khamtam I present deputy chief minister bidi road priority minister in shim khia kanika kam kumangalai keren but in take up ya kani at very first top priority naka na prengki wai pat ki surok jong nika sorchelo ko aruban pensyai khendian kani ka surok kadai ka ba la sedang la maipang dai lead mama Friday lingdo beri MLA ba minister John constituency haki por balik ti wala dia lino ani sa partai kadai ka kamram jonga kadai kamram jongi ki longdien bengin budien yaki ki ka ba na ka benta ban pendep ya ta kijing thambu ka bolong kijing syakri ya ki pai ba ti bar kani ka surok kadai ka ban mi nang tai na po Dreamland na Jan Ram Krishna Mission school Ram Krishna Mission lisinter kan ya makan poyang ni po windo jong hakmat juni ka community hall windo tingang ya pet kumno na ka ki export jong ka peduli technical person ba kumno ngin pelwandur na ka banta ni kijing thamu barang scam kum layo okti lambai chief deputy chief minister in charge of peduli roads sa preston tensong angit scam ba kumaila endorse na ka banta ban kentu ya department ban le ka dokam pen kre DPR ngit scam kani kanong
kanlong ka jing kanlong ya ka bangini I ka singi ya to so ubah kanlong ka jigar khu yani ka pateng mata par kumju ki pateng la pateng tiri kentin halak jong khulish bon Wani kon siap ay kubli fi rengkat MLA, executive engineer, SDO, assistant engineer bat ki weipat ki hek ki hai ki bewan lang ban tikani ka jing ya kenduk mata kasi kalong ba kade ka isu bagi lara naduk ki por ki ba mensyua ha por idang long MLA ba Friday leng do mo te layak penso hai bat ila sedang ban peniak ya kalau ti sekhwan te hendai jarkat ikem long MLA syu ta kut no kumtu tadi nutu pat ilawan ni barit ti keli ki barang sa ki projek ki jong iba mo te ngilai tu ha do basnong na kalian ka do basnong ya tu I ha por jong long ra basnong iba drawing mo tinggal ya keren ya tu tinggal ya budin biang te hadin tu pada ngi lap ba kadang ka jing ya kini ki snong khamtam ka block 5B ka ni ka 5C barbar ka 5A ru kini ki riat kiram long kam kono no ka emergency requirements jong kinong song sinong kum pen koi sop tik tang nang ta kum haba kerdo ban poi bi kini ki yeng nang ta haba don bayap nani ba pang ba stom kabu jing bahai kini ki area tiadien kum sherman jong bilans committee tu por ngalong hilara kini ki issue te hendai ka kut kum tu te menta pat la se rejing sim kya jong I MLA jungi but chua ya kani ru apo ki meeting ba yade ban ka smart city project kelang kasar tinga jar khat ngayo ban ya keren apo ki meeting ki bon sen te chi besar lo ong ban sa ya kendo mana kani lo meeting pa mauro ha khan yo trek to ya kendo khat khandai jar khat pada na kren ka song pam la ban kiar ban gidon ki kam ki bala bu lupa ti lo ban san le man ta bana January ti bangi pe ki activities jing dang bon palat imat sujas kini ki jingja mata ki basusi ti la si bon kam ti kim pat phone ti dang up phone ten dai mata lawan dai MLA banya snok tilang banya sim kiai na kam kabare ka bah kamyat om tai nong song song ne le si ki dong ki marjan ru kini yo ya ka jimatoy la kawan ka surok nang tai na po lat dalam Krishna mission sharu shene bakan poisi sirum ti khrang ba kini ki yeng shene kin don kam kono no ka jing don kam ki kin yo be kan long ka kan mrei tang ya ki nong song song jingi ki don ba pri mo ki nong pendong ki wan let's say ka ki don ki jing bakin chuai kali na do na sinong man poisi ta ki ya da ka kijat nang ni na wa indo ti da ki wan kali ka kun palat kala arem ka bai kali ti da kalong nang ni shortcut kanyarap ro ki bakin poisi spo hospital ni spo memhans ni spo kat baki don kam bandit sekalian te kumjuru ya ki nong song sinong ki bari kini ki thain mri tang wa indo nar samthia la ni na sun kat bari kini ki thain sini ba khoi ki laban chimi ki la kinti na ki la wan ni ka surak kinti ba kan wan ta ka jing sim kya jong MLA te ka sokwen palat bai pentip ya si sajan mak pinyawan kumni ba na kalyang pludi yong bai la ya keren ru bat minister ma pludi ba frestone te ilakular ban le ini ka kam ban pa inspection chwa ting community ba la se kin urolong nam ta ka bah kamyat jo ki bobo makani kalong kinala ya su shwat kidi kalong riat be kum to ka indo hi ka shong hariat be na do te dorbar man lim shadu sin shatrai nang tai na por ka press shadu si jingkir ni shong be hakariat kalong ka jing ya kinok shong ke te ndai kai teknologi mata te la ban long kai bo ma ban long kalong tidak kadon ka mon jong ka sarkar bakin ne ngatrai kan yarap sibun te skoi dang akwa ban pen mau pan sai sen biang ka bangin se kendo le se chief minister kala don ka flood si sen ban kaleng batisi ru ka wondering how banai agos kam ka tarik am kan mau hasyo au snam ar hajar khat khandai ka jeng jaga flood si po ti benta man la ka snam mentaru tangsiwan ka liur kamut kintoy log jabo nado kiting road nado yaudo nado modpran nang ta themator ilum survey kitu par khoi na ta ka lum survey khoi baro ki jabo nang to ki wan bai hangne nang ka ka reserve police ti adien ke jing kan ka bangla race po meeting we april khat south ar fulai aba ki khot ka meeting ki rang ba song baro tingala kren shibon ke shpang ka de
Di mana kan ni kawai buat komiti uci misal omba ngin penkerja no ini ka reserve police. Dijai ba pila ring mentani ngadon ke jithoro ngala Aisyah kumurang ba snong ngala Aisyah chief secretary bare menchwa. Te kemui proses kita keempat tip. Te henry mentang la penkerja yang ke city. Sila don lang MLA ngan satu lomba through jeung MLA ba nyakit nyawa lang ba ngin Aisyah tai ba kudai ban pun koi no yang ka reserve police tu chief misar satu ke jingalang yang ba kin pun kerja no sispo ten ring yang ba po arsnem kin pun kerja no kani kali la public baruan ke jingalang ba kirang ba snong berkhoi te hadin ba kin ra ya ki ni te ngaku aru ban ai jimut pada kumnu kin pun kami kan ni kini ban pun kami kini bahkan save ke purpose 6 tahun general public mde bisa construct tang ki mall idon MLA ni insim kai kata mensisa tang nam ta ka jimun tojong selected few ringi kwa ni bikin don ki indoor stadium nam ta ki kena national marsadu sai sila simia kala jengai pala kumta ki mau khar ki mission ki wa indo ki samtia ki msosun maulai pumuri laumali pulu ki bar khai ki yo bani simbenta ni kan long ka public police nak ta kan don ka jakai nam ta ki kun sama ni kila awan ki nei kin pulang ka jakai bakinnya diskusi ke jin kam ke jengpi hang ni la se kan lawan ru kayo ka tu ni kendiat benta na ta kan long ru ki hall mo ki hall nam ta ban IY nam ta ki jing khawai ki jing mam ta ki duk ki suk ki mla ban isti ki dor ki barem di benta da ka sarkar ka provide tang ki hall ban don ki jing pe hanu ka dor kan sarkar kan penya tingila ban le di benta ru nam ta ki kun samla ni ki badang khedang san na pai keleng ki la ki futsal mungkin ni tengah ngakwa ba kumno ka sarkar kon phai khmaru la ngam tip ngam kumno ka cricket sal mar boleh ngi hi ka jinglong ka met ka phat ngi ka biang bahai ki khana samlai bikin nyelek cricket ta kadai banong bantri ki dang ren den la he tikum kani jekal san ki la ayu ki la ban bu ye tapi pit sang tu bakin practice ki knarit mdei ki bahe ni ti kan long ka kan don ka museum hang tu le se ka greenery kat ni ka jaka ka bahe mar katai ka Shillong Central Jail kin shift lang tikal abun bah ka jaka kala he tikata di ka jing ai jingmut ngadep ai te ngamut ban ai ru se chief minister te matai la don lang MLA la sim kyak ni dengan sa thop ni roi bangan ai through jongi MLA ba in rai kan ni show chief minister hari ngakwa hi banyak kendo chief minister te la khot lek lang maka ni ka di ka bentang la sim kyak na ka ka sinong tengah ai kublai ru ya pi ki press wa wan mata mat pen snolem pat te ngan si thul pai pi ni ka jabo ka batu ini pindah ring te ha ka sngi ngakwa borang thi ha ka si baslap ning kong so ma wan ring nang tai pin sai ilu ka polis biar borok koi ka piting road borok koi ka yodo borok koi ka temetor ki gilom survey ki borok ki jabo ki jaban ki bankrupt stock no polis biar do ki king size mattresses ki baki bri ki ponor kam shu ki la ki mla shu ki bread bait por slap nak tu jaka so jan mar ki bon ba idon sibut mah ki jaka so jan yang tu te ki bread bait por slap ki bread bait katui lot ka sniang ni bariap teng la don ni kelung bariap syati serum ru ki bread timtip ki bread ngim tip kan te lawan ki pulik la simti te kini ki berkhoi long ka jabo barkala ta ru hang thia ko hang thia ka trai jang kum tiwal ka flot ya ki tladon ka jingdo long ka bakrau te ngi ko aba ni ima ba ka la ban long sabakan ni ka smart city project bagi sina daga ba ki ba le ikani kadi ka field project kala silong wis ka pisa dengan la khot la banong ngabu tin dengan saman yo general manager ba yo CEO jongka smart city project kilawan pe ngala question ki de pia sendur meneh tai ngatrai plai I kuno kalong ka tu sra tidang tu kan blok kan wan ka jabo jabai kan finally sai siro pun sai tinang tai ka ksa tai ni nang tai ka wan kisiong ka ksa weina ka tai di ka wan nang tai ka bread lot ki jabo jabai ti menta kini bar khot kini pe ka tai ka ro ba kisna ka tai ni jaka thya nyut ti ha por ba ulong SP ba debes marat ula simkhia ula khot ya kitiki basyong tai ban sensitize ki kumno bakin bread ya kinyut kinya dai hadin tu pat ngi kawan biang kumjut sama ka jing bread ka duna sibon
remen syad ki berat te nation kali yang jengiru kidan ki berat tengah kentui ki dong song ki ai nang ni so bah ba ki berat hang ni kemal kani ki ki hang ni kial nanti ki berat bai hal jaka ba larang ilap ya kinu inu ki ba nang ilap bo sisi bi larang ilap kamot ngin pak pun koi mde bangin fai ngin pak pun koi ki ki ban wan pun koi lara kimle e kata ngin asyik bor juga ai ngin hadu kata namar ba idon kampala ta jing koi maka sarkar kan no kan la ban tre ka kam lara mangi pai ba ru ngim cooperate lang tingidon ng ngalong member po ka task force di officer bang tu chairman di EDC ba Shan Warjeri bari ba Gautam Amerika wa indo ka hap lang hapro ar ki task force ya tai romding diri ru sadaru tinga yo bani ki meeting boro ar ngam ju pep ngam ju kam pep ti kisim khia tamba kalong kan no kin sim khia la dangi ki pai ba tinga kwa ban kerpat mentam menem step nginami menmit bro ar liang kan ke GS road ke traffic la le ni meta bro ar liang GS road na do nang ni sani mandir sedo sini plus biar laki baik bro ar liang krakta kaya kali ka blok lo kai bro khoi na tau don kharsena hang tu bandrung stage po yu kisiat rong hang tu ki kali po hang the po lum survey daya kali la sit ki rong ki kali nang ta sit ki breu ngam tip ki yo jaka ne e ki ong ko tu ka jaka kalong sop judis da kalong makana sop judis ru da borom na try ban penbek yang tak jing kho ji sumang try kambon kenu boleh persyak ka ai ti ta hi bunga pa ban pa ni da pilih si serum hin sai isu Thank you.